Katkum ki Khubor balami haka kanyo tarik udi sembar arja arusan ka FIFA kalyo Pynbna ba hakane ka worldcup arja penrio kari kebanjop kanyo iaka Pisa kaba hadu $100 million. Khublei ya phigi paralok parajor baroh kiba sngewtynnad ban peit ya kine ki jait Khubor shaphang ki sports sngewbha kyrshan lem ya kane ka channel banginang la ban pynmih shuh ya kine ki jait Khubor u presiden ka FIFA u gianni infantino ulia Pynbna baha kane ka worldcup aja arpenrio kari kebanjop kanyo ban khur ya ka Khusnam Pisa kaba hadu $100 million. Batnang ta shuh na kalyang jong ka FIFA kala pentikna baya ka Pisa kaba hadu $100 million ansasam hapreng baroh kisah pupratili kitim kiban sayele hakane ka worldcup arja apenrio baroh kitim kinsiyo hi yala ki jong ki busket song Pisa nado kibarem haka round 16 kibarem haka round 32 kibarem haka semi quarter bat kumjuru kibarem haka semi final bat final hakane ka Khubor ka FIFA kalya ban pentikna tang ya ki song Pisa kaba $100 million onsayo ban khur tang da kari kaban sa job lane kaban yo ya ka champion Khublei shibun